Kublai shibun ni pi ki parlong. Kanai kadai ka khubor ka bas ngotonan. Na ka banta ki nong Christian jong Ronaldo. Na mar na kalyang jong ukun jong Ronaldo. Cristiano Ronaldo Junior. Un sami khaman bat ka national team jong kari Portugal. Bat tongin ya pe hang ni. Ki e kita ki santli kiri. Ki ba Ronaldo Junior. Ula ban represent lada ukwa. Tenga pedang sobai pi ki parlok syakana ka channel. Bat lada pidai bedang thamai. Ngobha ban subscribe te haoj perlok nakaliang jong Cristiano Ronaldo Junior udon bha kalan ban represent ne ban mi khmat ia kini ki santli kiri ki ba pher kum ka Amerika ka Spain ka England bat ka Portugal kum juru ia ka Cape Verde te perlok kini ki de kiri ki ba Cristiano Ronaldo Junior ula ban yele kai haki national team joki lada ukwa Henry mentah Dei hakasin ka banang kong Ia Ronaldo Junior Ban siya akot Ne ban siya ajin Haka national team jong ka Portugal Ban yo ban yale kai Haka jingyale kai tournament Under 15 Ka ban salong hari Croatia Te parlong Kumba Ronaldo ru Udon ka jing temu Ban yo ban yale kai rengkat Bat ukun jongu Haka national team jong ka Portugal Te kane kamot Bakanam slam shoe yaki Bakin yo ban yelek kai rengkat Hakaju ke jing yelek kai Bat mentah kamit Ke PSG Kan say kun persya Ia ke Arsenal Haka por kat Arsenal HM Kublai shibun